Khubor ka Pyrthei TV. Menteri Ramba jangka Jylla ukonrat kongkal sangma rengkat bad menteri ketenan juga kai Pyrthei ubak poleng dot haka khandru trik Nailar arhasa apulai kelap beli ba ya ke the travelers nest haka snong em kabadan hamau plang East Khasi Hills district ya ke di travelers nest kabadan santli ki yem blashna pinwandur itnat bah bat kawe ke jakabam na kabenta ki nong jungo kai Pyrthei lashna da ka jingbai pisa Jongka Meghalaya Age Limited, Lingbaka Meghalaya Rural Tourism Cooperative Federation Limited, Kabalakot, Shaka Kandai Pusau, Laktingka. Hagani Kasngi, Menteri Ramba, but Menteri Katanat Jongok Kai Pyrthei. Kilakawe Ru, Yakalama Kum Kajingpalait Paitba, Yaki Pratali Kali Prime Tourism Vehicles. Uklur aklim apaunam jongka Bollywood John Abraham haka khandru trik Nailar aza apulai. Ulai yuk kejat hamadan nyalek ka jongka Sports Authority of India kabadan hanihu Shillong banyak kenduk kerpang yaki kena nyalek ka sports kibat tebit kibala syakjit haka super elite pathway program bala penyat daka Meghalaya State Olympic Association naduk kibanai kibala dam harengkat kejeng sakilang jong Uyan Campbell Nagari Australia Kentubru your president jong Meghalaya State Olympic Association ubak John F Karshiyeng berkiwai-kiwai rengkat lang berkari India hiborokawai ke Jylla Meghalaya ro kalarakhe ya ke Independence Day landi ke sengi lak lu jong kari India kabala long haka khatsan trik ubnai Nailar arhajar arpulai hamadan pulu Shwaban sedang ya kejing rakhe Menteri Ramba ke Jylla ukonrat kongkal sangma lapen he de kalama lairong jong kari India bat hadian kini ulah simpat saya ke salute kadba ki kunhun ba per kidang yat march pass hagani ke sengi Menteri Ramba ulah samru ki kusnam ba per shakin nong shong shnong jong ke Jylla ki bala yo ya kejing itu halor ki kam ba ki trei nalor ki nong trei sarkar bat ki wei ya ka met jong ba Richard Singh Kharmuti ubalai pu prasnem karta bat ubala ja rangai na duk ka khatwei trik ubnai Nailar arhajar apulai katba udang le dising shayeudu lalap deki pulet joka cantonment beat house haka khatsau trik Nailar arhajar apulai nakida kishin la subaru ba uniu rangba ula sha penyap club hakirunar kibahayeng asam haka jenga krem kila pathai Khubor kila yethu baki pulet kila ajing tem haka khatsau trik Nailar arhajar apulai haka port prashteng minmien bat nalor kata kila kenoru baki pulet kimshim lalet yalam setia ban pen I ya kajaka balalap ya kamet jong ba Richard hendai lash pen I dak dur balashan dak mobile phone hadin baladap le ka postmortem ki bahayeng hasam kila shimti ya kamet jong ba Richard ubasa hamau diang East Khasi Hills district na kabenta ban le buram khatdu bat pendep ya ka jinglet ontem hau lum jingtem jong ka balang Catholic hamau diang ini apa mentaj ki Khubor na Kylleng ki benta jong kari Hakasian ka benengkong hadian palat arpulai snem ya ka film Hindi kabala aikerteng Yuri the surgical strike na penipat ba Manipur haka sengi rakhe ya ka Independence Day haka khatsan trik Nailar arhajar apulai da ka Mars Students Association kini ka film kabala national snem arhajar khakhandai kini kabala direct daw Aditya Dhar bat kiting shop kilong Vicky Kaushal uparish Rawal bat Mohit Raina ka association kalai thu ba ka jingthmu haba penipat ba ya kini ka film kalong ban pen pau ya ka jing persha ya ki kam ya snam bar ka jing sha thombor jong ki kanthai bar ki khna ha ka Jylla Manipur ki riolom jong Jylla Manipur ki bakan thob ki chin ki kuki ki zomi bar ki mizo bar ki hmar ha ka khatsan trik Nailar arhajar apulai klap pelong ya la ka jong ka jing rakhe kerpang ya ka singi lai lu jong kari India da ka barwa ya ka jing ruai la kari bar ka jing ya march pass ha ka jing ya lang ka ba kerpang ha chucha chanpur kinang alam jong kini kicait riolom kila shimru ya ka salute kat ba ki apulai tili ki kinhon ki dang pelong ya ka jing ya march pass ya kala malai rong jong kari la pen he da ka kurim jong upasta sekahau bar ka balong ru kala not ka benengkong na ka jait riuzu ha ka jing snam ka balaja ha ka Jylla Manipur naduk ka lai trik ubnai jembang arhajar arpulai ya kini ka jing rakhe bala pelong da ka Zomi Council Steering Committee laong bakidon palat arhajar trik kinhon jong ka Village Defence Force ki samla ki khna ki balai shimenta ha ka jing yat march pass harengkat ka jing sakhilang jong ki hajar mut ki patba Lieutenant Governor jong ka Delhi VK Saxena ha ka khatsan trik Nailar arhajar apulai la penher ya kalama lairong jong kari ha ka jing rakhe ya ka sengi lai lu jong kari India
Hakani kasngi Lieutenant Governor lapun ko buram ru yau ar madawan ubala khandai pupras nem karta ubalong uwei ni kibadan benta banyere lait luot ubasa Delhi. Yau madawan lakha Rangoon, Burma, kabamantala tip kum kari Myanmar. Menteri Rang Ba Adu Kerin Narendra Modi hakakat santrik Nailar aja apula lapan pau ya kajing sngosi halok jing klat no jong ubindeshwar pathak ubalong nongseng ya ka Solap International bat ubalong ru hakajuk Khubor unong 3 months ngopha. Modi ulong baka jing klat no jong Dr. Bindeshwar pathak kalong kajing du ka bakraw ya kari India na marba udai uwei ni kibriyo kiba ajing shakri ya kibriyo kibla du jingkerman hakajing im kajongki. Ki Khubor na Kylleng ki benta jong ka Pyrthei. Kadba kari India kadang rakhi lekmen ya kajing yo lai lut hakakat santrik Nailar aja apulai. Hendrai ki patba jong kari Bangladesh kila yambriyo habakan mau ya kajing klat no jong Sheikh Mujibur Rahman unong shem ya kari Bangladesh ubala syaksiat yam haying sa jong hadhan mondi lai puar hakakat santrik Nailar 1000 knai spa nyapusan tang hadian ba Major General Ziaur Rahman ubalong unong sensha donbor ula kani content ya ula kam sensar ha kani kari ki anmut ki khun kanthai jong mujib ka Sheikh Hasina ka balong ka menteri barang badu bamenta jong kari Bangladesh bar ka Sheikh Rihana kila lait im na ka jingsha penyam namar ba kidang don ha kari Germany ha kati Khubor Presiden berim jong kari Amerika Donald Trump ringkat bar ki khat prangut ki weipat kila syak keno baki don kti ban penkela ya ka result jong ka election president jong usnam arhazar arpau ha ka Jylla Georgia kajing keno persya yo Trump ki kentup ya kajing penken ya ka racketeering act jong ka Georgia kajing kerpat ki public officer kajing subun man bujli yo public officer kajing subun man soy ha ka first degree bat kajing subun ban ada ka dulir ka bathong ki weipat ki blasha pengat lang ha kini ka kambeman ki kentup yo personal attorney jong president berim Rudy Giuliani bat bun ngot ki rio side an ki blai khundok ya ban penkela ya ka result jong election house nam arjar arpau amtang ha Georgia hendrai haki weipat ki benta jong ka Jylla kata ha Wisconsin ha Pennsylvania bat ha Michigan Uwei samla lod ubadang khat nyos nam karta na Philadelphia jong kari United States ula syakem halor ka jing keno ba udon kti bat ka kenhun pentriem ka bayat telok bat ka Al-Qaeda ka Federal Bureau of Investigation kalai thuru ba uniu samla ula yo ban pediang bun teli ki suloi bat ki bom ban le ik kam pentriem ka special agent jong ka FBI ka Jacqueline Maguire kalai thu ba uniu samla la kem ha ka khat wei trik Nailar a ja apulai hadin balayo ya ka jingtip ka babnya na kitna sentian kalai thuru ba ka jingthmu jong uniu samla ban le ikam pentriem amtang ha Philadelphia ndrai wat ki wei pat ki benta jong kari US pala lai hajar ki brio la haban penkinria sheki jaka ki bakham shingan hadin ba ki thli ding ki barham kilapur hajan ka Saint Andre jokari France ka jingkem ding kala ja hakapor kombasan shpawa jong ka khatsal tri Nailar a ja apulai karkung bajingte bala ai de ki pulit katnat pelip ding lai thu ba palat san spangot ki pulit pelip ding klai shimenta ban tem ya ka jingklang jong ki thli ding da ka jingerap ru jong ki khatlai teli ki ling sun bat ki helicopter Tikito kilong ki Khubor hakimat kimat mentarasi. Khublai.